Nongïalam ka BJP ubaderu MLA uba Sanbor Shulai ula Pyrshah Halor kasinjam jong ka sarkar Assam ba layalam da ka BJP ban Pinjari ya ka Jingkhang ban bamdo Masi haki hotel bat haki jakapat ba. Habakren bat kilat patai khubor hanong ba Shillong hinin keski uba Shulai loong bakum kani karai omrei banshim namar ba kariti senshar kari India kamshim lakhanglat ya ka bamdo. Ula pentip ru bashen on sepentip shaking Nongïalam pedeng jong kaseng ya ka jing Pyrshah jong u ya kate kasinjam. Uba sanbor laong baka meglaya kadi ka jilla ka balat lut bat kibriu hangni kilat lut ban bam kat bakimon. And the Constitution of India also there is no law that restrict to ban any kind type of meat to eat. I oppose. Here in Meghalaya, it is your choice. You can eat snakes. We eat dog. I used to eat dog when I'm young. Now also, just 2 months back, my friend he sent me 1 power dog meat. I eat nicely with my wife. So what?